Like Bontli ki pose hikai ha East and West Khasi Hill District na kapanta kinong hikai kentai bat senrang. Kani kadai kalan kekabu ya kitu kibatrang banlong nong hikai kibala pendep ya ka training nong hikai. Lada pidang long ibathamai ha kani ka channel. Wat klet ban subscribe, like bat share. Sha ki bahaying hasem ki perlok berjor kejengpi ban yok lang ya kejengtip ha kabayade ban ki kam ki balai. Ka Deputy Commissioner Eastern West Khasi Hill District ka khot invite application ya ki eligible candidates ban pandap ya ki post hikai ki balai ki post ki long kumne. Position TGT English Mathematics Khasi Social Science Science Hindi Music Art Physical Education Librarian and Hostel Warden. Kalas date pan apply ya ketika post kan long haka arpo trik jong upanai Agos arhajar arpon rew. Duration nak mta ketika post kan long purely ad hoc lane contractual engagement. Hadu upanai match lai puwe trik jong usnem arhajar punyo. Tad hadu ba kan dayo ya curricular post. Ka salary na kapunta kita ki post kan long lai pun lai hajar. Hadu lai pun riu hajar sibnai. Age limit na kapunta kino hikai pan apply ketika post kan long arpois nem hadu riu post nem ki retired teachers hadu riu posan nem. Ka requirement but application process na kamanta ketika post ki candidate ki daiban la pendap ya ka graduation degree rengkat pat ka B.Ed na kapanta ki TGT position post specific criteria apply. Submission mode apply offline or via email. Ban submit ya ki application kila ban apply ha ka offline. Lane lengba ka email. Ka email ban submit ya ki dokumen na kapanta ban apply ya ketika post pila ban email ha une u email number ermsmeirang@gmail.com. Te uni udai u email uba pinsen ya ki application ki dokumen na kapanta ban apply ya ketika post. Offline submission pila ban penpoy ya ki application ki jong pi direct office jong ka Deputy Commissioner Eastern West Khasi Hill District Mairang. Katkum kapor balabu kata kan longba haswa jong ka arpo terik banai Agos arhajar arpun rew. Te kitu ki perlo ki badan ya kamon ban apply ki balong interest hakikam hikai ki bala dep ya ka B.Ed kila ban apply ya ketika post. Te na kapanta ka jingtip ka bakhamti kana pila ban lej ya ka website jong ka Meghalaya jobportal.in. Te lengba ketika website pila ban check ya ki post ki balai. Te tangkum ta perlok ngin sia kendu ka wepat ka video kublai sibun.